Shipara nakaslem jong unongsan Hima. Ki arngut Shipara Kynthei ki baduna ki dekot met namar bakim dayo Sngew bha ki skor bad ki bam dalat bha ban Kren Kynthei ki lalat ya ka Matrik ne ka exam secondary school living certificate na Clearwater secondary school Shangpung West Gentle Hills district kabalapan bana menha ka santarik uyayong arhajar apusan kabalapan ya da ka Meghalaya Board of School Education. Napring gini ki arngut Shipara kawai kadang yo Sngew malumala ladalit ban Kren hajan Henry kawai kam da yo Sngew bha ki skor Henry da ka jing trai shitom ki nong hikai na du ba ki shong nursery kilahap ban penshitom ban ai jing hikai yaki watla kim shimla yo jing hikai shapang kumnu ban hikai ya ki brio ki bam yo Sngew Henry kini ki khna ki ithu ya ka jing hikai da ka bayu i bakhi ka shintur. Kini ki arngot Shipara kilalet ban pentebet so jano menta bala ai jing hikai da ke district industries hajowai namar na du kapor badang let school ru ki dan sab ban so jan haba unong lum kubor na shillong ulahir sha kan ka school ha Shangpung ban let ya kendu kerpang ya kini ki arngot ki Shipara Henry ki bahayeng kim kwa ban pen idor khmat ne ban pen mi kerteng Henry unong lum kubor ulayo ban shendur na ka benta shadien ha kapor baki wan man ai khublei ya ka headmistress jong ka ni ka school ka kong amon mi h suchang Kublai shibun ni setelah ban iknu betpi ni lawan kenang mobil shilong ban wan hang national jumpi ha Shangpung ni ka school jumpi ting yo baki don ki kena ki baduna kabor yo Sngew ti hendak pas bah kena ka exam SSC ti shobnya chakmat ik ji kerang jung awat pi plan pi thulam ya kerteng jumpi bat pi bat kumi ai hang school ka school jumpi kerteng kumi ngadai i amon mi hanla suchiang ngadai i headmistress jong ka Clearwater secondary school ha Shangpung ti pi kena ka kena ki pa kat nomut ki kena ki pa kena ka exam mi pa at phongon pas barok ni hoi kia pas barok at phongon tang ba sutanat banyi thu ep ba kidan arngut ki khna ki branjing duna ha ka boryo Sngew ti makiru kila man light chiliang ha kan ka exam SSLC a ja sam nomor baki khna ki boryo Sngew ki milat khan ban Kren gila na ban Kren ihmen ti ila ban Kren tang ba idan hi ijing thot ipara ti ikham duna kata kabor ban la ban Kren ti kumno pi hikai nomor ba kim Sngew kim laj ban Kren laj ban Kren kumno pi hikai kumno man ba hi training pi hadin shisha ngim dan ka training mo ngim yo ka training ban ai jing ka ban ai jing hikai kum gini ki khna tang ba ki no hikai baro da ka basyo buram ki tristam ban an pandan kam da ka board ba hateng ki laki jong ki subject ki use ki activities prepare ban yo pusyo thu ikini ki khna ti dan ro kapor da ki khna ki kim so thu ya ka bala batai po class ki ngi ai ka remedial class ru yaki ti kumni hi ngi persang mo ngi persang ban ai ki hikai ki na kapor hadu ba bakin da so thu da kim hadu kabakut da kim la ban so thu ka bangi batai ha school ru ting wat shabar school ru gidang yarap yaki ban ai ka hikai kini khna arngot kidai Kynthei arngot kidai Kynthei hoi kidai bar arngot kidai Kynthei kidai Shipara try te ki kini khna kidai ki wa school nang ne na du dang ret ne ki wan school no hoi ki wan school no du dang ret ti kiju kina hikai long kina hikai kila suthu yaki na ba manshwa por be kidang ret kina hikai ru kim pat suthu be kidan jingduna te nadu baki pai class 1 iman ba ki no hikai kila tep baki kina kidan jingduna te kila treshitam no pantaban ai ke hikai ye kat ka bo baki la ban ai ke hikai ka biang kina tana te kini ki khna mata ka ba kila pas kin lek ke ka jinglo jungtip pi lek pule biang ne kini ki khna manta ka dan ha district industries ante hajowai ki lek ka training ban sujan baro Shipara hoi hapo school ki om training sujan ha school ki chai training sujan ne kumno ha school ngidan ki special class na banta ki long ka SUPW
SUPW ti hakani ki kelas ni ai jing hikai ki kumno bansu ki jain rumal kumno bansu ki imuja beret kumto kiwe ki activities ni le lang ba kan ka kelas ka special class pengdan tiki ni ki khna ki tho exam kum ki tho lang kum ki tho ni normal ne ki tho la ka jong ka ha kini ki khna ki tho ka exam ko balong kum kiwe hi ki khna ko long normal ha ki la ba ma kilab haถึงมุดฮับบัตรexam มันเอาไปhikai ki ban bah batai bah man tho marki kin lak mo man kin lak bah ban kren kuno kin kren ni kin hikai ki sutu kuno kin hikai ki wei pat kin hikai hadi sha kini ki khna no ki dan ka bor i tem ka jingkali ki pulehi lan no ha ka jingkali ka bakham te ki sawan kali na kin hikai pat kin hikai ki yarap an batai ka jingkali ki tho exam hang ne school jong hi ne fit tho exam hai ka exam tingi hablet no sha Shangpung Presbyterian High Secondary School today kidang tang kini khna ki ba dona de mat ki ba one school ne ki pun ne em kidang dan shushu ki khna ki ba mlai Kren ba kumju ru mdan ka bor yasnyo ki bala pas dan em ki bala pas kum kini ne tang man tang sim kani ka de ka first time ha ka history jong ka school ba kidan kum ki khna ki ba pass ka SSLC examination mut kim kwa shu ban pule ta dak training no ne kum no ne ka jing tip kum pine ki ba yen akar kum ka jing tip jangi nama ba kila late I interview ya ka course ka vocational course ha ka po ba ki masendap hi ya ka SSLC examination ti kila shajit ti kila late no da ka tu taki nama ka ni ka course ka di ka bashis nam ti ka wa ban pandap ya ka ni ka course khnang kin yo perkhat pada dokumen Istunat taka kubar pi ti kani ka school pi kan mau pi hal sedang ko no sedang mencang ni ka school ka jong pi ha usnam ka khandai spa prapu khandai kani ka school shimat school shnong school ha kadi ka school shimat mentau senam ki kastan kita kan ngot kidan khat prangot ha ti pidan jikerman ba nomor ki wei ki school lo kondong ki yo wah ka top 20 ha pidan ko jing trang ba pidan ko kata ka thong ba sen ka sngew ki sa yo mo ha moi kata te baro ni kum gina hikai ngidan hi kata ka jing trang ban pois ta ka thong ke mo kum bala bu ka sarkar ka merit list ngi ru ngi kwa hi kim yo ka be sngi tam tahu senam pas baro ne man senam ro pas dan ki snam ki bang yo 100% percentage dan pada ki snam ki ba ngi yo dunaru kani ka school ka ajing secretary tang ne snong Shangpung ne na ki wi snong ro kindan ba ka ajing secretary amtang ya ka snong hi but ikiwe ki snong ki ba marjan marparu ki wan ki khna school na do berwai zakum phol kiwe ki parmajan ko pa management kong ro kiwe ro ki parmajan ki awan ti kubesibon ya ka por ka jong pi te choing pun kut kai ka kubor pun kut ne kai ka kubor jong pi pun nong hikai ni ka kut no takat ne kai ka kubor jong pi syaki ibn salam ni syaki student ka kubor na kaliang jonga hi nga kwa ba mo kumba kalong ka school ka jongi ba kinong hikai baro ki tristam wala da kimdan ka training ka ban ai jing hikai ki khna ban jing tuna ki khat met ru handre ki tristam bat ki dan ka ta kaman sim ka jing ai sha ban IT met bat man sim na ba ban pen mentoy yo ki khna mo ya ka karpang ya ka bakum kini ki khna ni dan kam ya ka attention ti ladang ngim dat ka patient ngim la ban ai ka ta ka attention ki kum kini ki khna tengi karpat baro kina hikai ki ba lada ki dan kum kini ki jat khna ha gi school ki jang ki ba Kynthei ba ban IT met bat man sim bat ban yaisha khnang ba ki khna kin yo ban khai yo so jong ka jingjam ti kum ju ru ya ki kimi ki pa lada pidan kum kini ki khna karpat iphi ban yai krishan ya ki bat kum ju ru ban ai jing krishan ni ka school kum ba ki long ki kimi ki pa ha ni ka school ka jangi ta kaman sim ka ba kalot na ka por ki ya ai ka ta ka jing krishan yangi bangin la wat lahai bor ibaret i jangi ru ban yai tray met bat man sim ban poisha ka jingjap ki khna school ru nga karpat ya ki bakin tray bakin nam long luai ha ka jing pule ka jangi bakin bakiru kin yo ban khayo so jong ka jingjap lada ki long ki ba normal ru lani lada ki dei ki badan cintuna ru bakin
pin aman thai banyai tristam halaka jong ga jing pule khnang bakin long kalawai jong ki kan long ba bha la shai la shi tang ini hi khinde Kuda shibuan.